Shubor nakaslem jong unong san hima. Wat haba ka Iran kalamaham persya ya ginu ki jahat jong kiri ka perthai ki ban jam lingba ka Strait of Hormuz balik kit umpnyang na kiri Gulf Middle East handai ka jahat jong ka Liberia ka bakit umpnyang na Saudi Arabia kalawan poi sok ha Mumbai port ka balong ka jahat baningkong ban wan poi sok ha India hadian bala sya maham ha ka Iran ban yait lingba ka tei ka duriaw kani ka jahat ka balatip kerteng kum ka Shenlong Zwes Max kabau unong India udai u kapten berpenyat yaka kala jam lingba ke Strait of Hormuz arsngi menjwa kani ka jahat Liberia ke bakit umpnyang kala mi na Saudi port na ras tanura ha ka shtarik uluber ki bor badai khmi ya ka jinyat lenti ki jahat kila i khadu ya kani ka jahat bakalamut bandrung hapo ki benta ke Strait of Hormuz ha ka pratrik uluber hashwa bakan jarngai ka ba kim shimla lapshu hangno kadan kumta kani ka jingbom yo jing tipshu ya kani ka jahat kadai namar kinong penyat ya kani ka jahat kila penlip shwa ya ka automatic identification system AIS jong ka jahat katba kadang jam lingba ka te ke benta jong ka duriaw ka badan jingma ka Strait of Hormuz ka jahat kalau pau perthai biang ha ka maritime tracking system ha ka sngi ka babot katba kathmu banwano sha India kum kini ki but balakhot going dark ki company jong ki jahat ki jupanan kam na ka benta ban lat na ka nugu jing sha track ha kinong shun Henry kum kini kibut khamnyar ban pedan kam namar haban yat kat kum ki kendon ke perthai khnang ban yo pet ya jing shangan jong ki jahat kani ka jahat Shenlong ke balawan poi ha Mumbai port ka kit umpnyang hado shilak lai pusan hajar lai spa lai pusan metric ton ha kani ka jahat ki don arpu khnai ngut kinong trei bakan thop kinong India Pakistan bat nong Philippines bat u komandan jongka udai u kapten Sukshan Singh Sandhu kajing job banwan poi kani ka jahat kit umpnyang hapo kari ka kham penduna ya kajing kerdu umpnyang ni petrol ha India ka India ka dei kari ka baju shanya ha ka Strait of Hormuz ban ya denti de ki jahat ban le thiet umpnyang ni thiet gas na kiri ha Middle East la ban kdo ka Iran kala maham mi kinu kiri ban jam lingba ka Strait of Hormuz ka bade ka jaka jongka bat ka Oman hado khatlai million barrel ki jahat kit umpnyang ki juyat ne kani ka benta man kapor bat buon kiri ka perthai bakan thop ka India ki haban yat lingba ka Strait of Hormuz ban le chikiri Middle East ban kit umpnyang ni kit gas kani ka benta ka long ka benta ba kongsan bha ha ka khai pateng ha ka perthai ha ka liang ka jingya de thiet umpnyang ka jingkhang ya kani ka benta ka wanra ka jing ikiri ba juya lenti naka bat kham tam ya kari India ka Iran ka loong ba ki jahat ki bom shakri ka jingmentoi jong ka Amerika bat ka Israel kila ban yat lingba ka Strait of Hormuz da ka basuk halor ki khubor bami baka Iran kala sha ya ke India ban yat lingba ka Strait of Hormuz hadin ba umentri ka tanat kambari uje shankar ule kran bat ka Iran pat kala kam bakani kam de ka bashisha ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru kumangalong ya piminem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai langit ndaki briu klia be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu